Te hello paralok baroh, khublei shibun ïa ka jingpeit biang phi ïa kane ka video jong nga. Te mynta paralok ngin leh noh kawei ka reaction video jong uwei nongrwai Khasi jong ngi ba rwai da ka jingrwai Hindi, Pehla Pehla Pyar, ka jingrwai jong, ka jingrwai Kabir Singh mo. Te i ka dei Wireless Sotun ba sah ha Laitumkhrah. Te ka jingrwai ba best ha paralok. Ka sur ïa u sutrat ha, along gitu ki nongrwai Bollywood ha. Te ba wei sa peit ma phi ïa kane ka video. Oi, la rwai. To, ha ngai tuan. Da jingrwai Hindi i rwai. Ka sur sutrat ha dei. Oho. Uff. Aso ko ba rwai gitu ki nongrwai Bollywood mo. Ba rwai Bollywood eh. Ka sur sapa sur? Eh, oh, ïa sutrat mo. Ka sur te. Wah, oh, tenat ha. Oho. Khasi jong ngi em. Ka sur sutrat ha em. Best ha. Ki don ba sap, ba sap ini mo. Oho. Sur tenat ka sur. Kumne em paralok, leh ban ai mynsiem ban post ba dei. Ha. Oho. Ih, tenat ka sur te. Te haba phi peit ïa katu ka video phi i kumno paralok, i em ba ka rukom rwai jong i ka long kaba sutrat, ka sur jong i ruh sutrat. I em paralok. Haduh katu ka sutrat katu ka sur. Te peit ïa katu ka video haduh kut paralok. Ba mau em paralok, ba like, subscribe ïa ka video jong nga. Te tang kane paralok. Ngin ïa peit kut na video mo. Okay.